Kipajba nong shnong shnong mau sao ka baha popo Southwest Kasil District. Kilebitare ke jingle don bor us im nobos opho as im shep. Hakaba ula so sponsor dar yuba krali yopneu klem ka nogo daw bad ula tung acting sordar da uba bastoran yopneu klem daga jingtip kipajba nong shnong. Hakaba David kene ke benta kipajba nong shnong ka mau sao. Menta ka sngi ka arpon retorik unailar. Kila lum daga dorbar ha palau jong school SSA Sakmlo RCLP school mau sao bla penyadu sordar uba krali yopneu haringkat ki spangot ki pajba nong shnong ketika than ha ketika dorbar da kowe ke sur kila shime ga rai begin lecture shnong rang blang kemudian ke office te kam jong im no boso pos im ship pan pau ke jing persya ahlor ki kamle don bor jong u badru ban pan jing shai onda ki pajba kila poi shnong rang blang kemudian ke office jong im no boso pos im ship kila lab ke office jong u kila khang tala bad om don nong trei tang uweru pad halor ke ne kila penrem jor bakat ke office jong im ru pada ki sngi yoru ka khang Bawan hakasinong bawan jing klumar hakasinong katau jungi ti ngasuban hakne ka por ba dak jing tli jungi ki pajba ngila poi sedu hangne haka office wala da usi mundon re ka ka basusi kalong ba balengi barabor si barabor ngi sa nyon kumne ki pau ki jing kumnong ba ki wan ban betut ya ka imlang saklang hakasinong katau jungi te barabor ngi sya Nri mentak la de kapor bangin yang bangin berpau syai ha kaprete bro kawe bakan tip mano ita ibale ya kata kam sulia ya kasinong katau ban penuit ya ki nongsong tau ba ki tumar ki pelong kum ki besi ki blang ha kasinong katau kumno kim don syu ka jing stu para briu nri ki dap stang ka jing bisni ba kine ki briu ki ba wan lusia kasinong katau nri barabor ngiyai sya ngiyai sengap nri kat ketangi nang sengap kata nak libon rai menta ringkat kipai ba sunong bela don lang de baro menta ngim pri iya kata kajing teli ba nginnom ailat ya kum ni kijaj breu bakin wan sunong tau jungi bakin wan bande don bor kum usim hakajing perkat junga ngasuba lada usim ulang hakane gadur 4 bit ba unlong sim ba unsyar ke hima kumno udai usun syar ke hima rai wan syar pat ya kasunong katau mangi kipai ba ngi ginung sunong masaw ngim tva rai lawan tung acting sodar klem dangi upai ba banjit ya tau sordar kumno usim ula ban wantung ya tau acting sordar te ngasu perkat ba ya kan ka kam lata usim don ru ngi kerpat ban ngi sngu ba kipet ba bro ngi dawa ba de ban weng murder ya kan ka kam lata kita ngin perlong biang ka jingi ki hakawi kapor te pipet ba piong kumno tangki gile kitin